kakana syapang pangimdai baniatu syakibreu ya ka dreams jongi lane kata kathong jongi kham tamlei hakito kibreu kibom syam lakwa panyo i yangi bangi yin poi sya kathong bat ka jingmot jong ka kentin ka baong action speak louder than words te paralog ngana penslam syu okpor jong phi tongina ngap no ya kane kakana bat la ong ba hakawai ka shnong ret hanong kendong adon uwe ukhana ubakerteng u David ubaki jukot age ubadeng bat ubadeng ulong ukhana ubasmat bat ubatrei shitom bat udon ru kata ka jing angnot ba ukwa banlong ukhana ubastat tam hapo kelas bat ukwa ru banyo ya kalawai ka ba pernai henrei ubadeng udon kawai ka jinglong ka ba wanra ka jing ka jing im jong u da ka ba ubadeng ulong ubreu ubomla banset ya ka bad ubun ketin bha panya thu khana wat ya ki kam ki bom ler kam pat haba ubadeng utip ya ka ka jingtip ka bathmai shamala ban bu tang harade pat uju ya thu bej ya ki breu baro pat ubadeng uju ya thu ro shaki breu ya ka plan ka dream ka goal pat kum juru ya ka ka bawan ka jingmut jing perkhat jung u pat kum juru ya ka jing sneu jung u namar ubadeng ungej ba lada uya thu syakibreu ya ka dreams jong u kan motivate ya u pat ubadeng usngo kumen haba ki paralog ki kmi ki kpa pat kum juru ki nong hikai ki yaro pat ki aimen sim ya kata ka dreams lane ka jing angnot jong u Henry wat lada ubadeng ula deb ya thu syakibreu ya ka thong jong u Henry syamla lapat panpoi sya ka thong bat haba lakut ke exams ubadeng syamla la panpoi syakmat kum ki wei ki khana Henry usulong average bat kumta ubadeng syamla sno thu ka ba u ule bakla bat ka ba kampen sosi shushu ya ka jing im jong ubadeng kalong ba kito ki breu ki bayaro ya u menta kilas dang man kentho ya u namar ubadeng haba ulaya thu ya ka dreams jong u Henry menta syamla la pat panpoi sya ka thong bat kumta ubadeng ulas ngosi bud ularai bon leit sa no bud upai jong u si tayau Henry watla ula leit sa bud upai syamla la pan klet ya ka jing sosi jong u bat haba upai ulayo i ya kane ula kli ubadeng balai khun ja ayu ya me balai me i sosi hadu katne bat ubadeng ulaya thu ha upai bat ula ong banga ngaya thu ya ka dreams jonga syabaro kibreu Henry ngam syamla lapat panpoi sya kathong pat menta ngam syamla don syu kata ka jingso tanat pantri sitom panpoi sya kathong pat kumta upai ulas ngap ha bat ula ong padeng dei ba me ya thu ya ka dreams jong me syaki breu baro bat dei na kane ka daw ba me mem syam don syu ka jingso tanat pantri sitom panpoi sya kathong pat ubadeng ula lengo bat ula ong sisa sepeit bat upai ula kongu e ka kli jung u bat ula sedang panya thu khana bat upai ula ong labun bun snam ki balalej men shwa hakawai ka shnong hanong kendong ladon uwei unong rap ubakerteng u Thomas ulong ubreu ubaduk Henry ulong pat ubreu ubatrei shitom pot udon ka jing angnot pasisin kasngi unsashna kawai ka fam ka bahe bha ka badap da jing thung pasisin kasngi unsa im ka jing im ka besuk ka bakamen kenjai perman kasngi u Thomas ulai selingkha utrei shitom pot uken show pisa kat ka ba u ula bat u Thomas udon kawai karul haka jing im jung u daga ba syam la ya thu ya ka plan jung u syaki wei ki breu bat ki breu ki jukeli yo Thomas babalai pitrei shitom hadu katne man la kasngi Henry u Thomas usyurki pot usyong pakapor kan sabata ya pi berkat banang ya kipor kisnem u Thomas utrei shitom pot uthit kawai ka kandau hadin kawai pot uthung ki jingthung pot ukamai pisa pot usna kayeng pot ka fam jung u menta karanang he pot barok kibreu hakata ka shnong kila lengo pakumno unong rap ubaduk menta ulala bandon ka fam ka bahe pot kum juru ka kandau ka bahe bat hakawai kasngi uwei uparalok ubarim jung u Thomas ulala je kendu ya u pot ula keli balai pamemem ju ya thu ya ka dreams jong me sekiwe ki breu u Thomas usyurki pot usyong habangi ya thu khana lanengi bun tin palat artli ki jingja kinwanja haka jing im jongi kawai kalong pa ki breu kin sapendu jing karmen pat pendu mensim ya me
Perkaba ar kalong ba mesh penut kaya kapor jong me penyatu kana Syakibril hajaka pame mentre ya kakam. Namar ka jing ngapjar kayada ya katong jong me. Pat nga ngakwa ba kakam kan kren kam jam ban ya kakten. Perhaba ubat deng uyok sengaw ya kane menta ulas dang bersengutu. Pot upait ula ong biang kun lada me bun kten palat panyatu ya ka dreams jong me Syakiwe Kibril om barok Kibril kin kemen naga benta jong me hendai donruk Kibril kiba persang pantan ya me syapo. Perhaba me yatu Syakibril ya ka thong jong me kajabing kasdang pandon kata ka jing sengaw pakala depoi lupa sya ka thong. Pat kumta ka jing tre shitom jong me kan hiar suki. Pat kumta ubat deng ulai syus ngabjar bodula keli hau pait kumno ngalak ban kela ya ka jing long jonga. Pat upait ulai syurki pat uong naduk menta kasngi penduna no ka jingkran jong me henry penle jing mud no ha ka kam jong me. Pat ailat pakakam jong me kan long ka tin jong me. Bat medai ban ken mauru baka jing ngabjar kalong kabor ka baklan. Panaduk kan kasngi ubat deng ulas dang ban kala putlos dang ban sange no panyatu ya kaplan jong u Syakibril putlos dang ban krekot putlos dang ban tristom put ulalong ubre ubat jai bat ulayale pan om pendut porsu hakikam ki bom lerkam parkat ba kisngi ki benai kilanang yaj ubat deng ulayui ya ka jingkala haka jing im jong u ulas dang ban long confident ulas dang ban sange pan perkat syapang ka jinglong jong Kibril bat haba lapoi kapor jong ka final exam ubat deng ulawan syaka kedan benikong hapo school pat barok Kibril kila lengok pat kila keli na ubat deng kuno melak ban kela ya ka jinglong jong me. Bat ubat deng usyurki namar uken mau ya kikentin kiba upait uyatu hau kiba ong long ubat jai namar kakam kakren kam jam ban ya kakten. Bat hadin kato kat nesnem ubat deng ulapoi syakathong pat ka jingyai lenti jong u kala ai mensim ya kiba bon Kibril. Bat ubat deng open Syakibril baban poi syakathong ngidei ban treshitom om dei tang bangidei ban yatu kana ya ka dreams jongi Syakiwe Kibril. Namar ka jing ngabjar kalong kabor ka baklan bha pangidei ban snutu pangidei ban krenduna pangidei ban treshitom pangidei ban ailat pakakam jongi kan kam jam ban ya kakten. Pat ngam syam laong pa phimdei ban yatu ya ka dreams jong phi Syakibril henrei nga syong ba na yatu ya ka dreams jong phi Syakito Kibril ki bom syam lakwa ya phi panpoi sya ka thong. Pat ngidei ban snutu ba ngimdon kam ban yatu lut ya ka dreams lane ka plan jongi sya barok Kibril kam tamlei lada ka dei syapang ka dream ka goal bat ya ka future plan jongi. Pat ngidei ban bu halade hadu bangin dapoi sya ka thong. Namar teng lada ngiatu ya ka thong jongi lane kata ka dreams jongi Syakibril ka jabing kan ayangi kata ka satisfaction lane kata ka jinghun ka wapen suki yangi panpoi sya ka thong. Bat ngidei ban trai syutom suki pat endala dei kapor pangipoi sya ka thong ka perthei kan tip pat kan yoi ya uso jong ka jing trai syutom jongi. Te parlok ngidei ban ken mau pakakam ka kren kam jam ban ya kakten. Te paralog menta kasngi tangkine ki video ki bakendiat te lada pisngau tanat pan snga bekum kine ki jaj video lane lada pisyamba kane ka video ka ajing mentoi ka jingmut jing perkat jong pi katto katne snga bha subscribe lang ya kane ka channel pai phila ban ajing kersian perkum juru kum kadak pan support ya kane ka channel kublei shibon.